Briew ka im, ma nga ruh ngan im. Voice of the People Party. Phi kiba shong ha kito ki jaka, to ngin ïeng lang ban ïa don bynta lang bad ngi, ban ïa pyrta eh daw, ban ïa pyrta eh rngiew ïa ka shap jong ka party. Bad khnang ba ka sur kan long ka sur kaba bang, nga kyrpad ïa phi kiba ïeng sha shiliang surok, sngewbha ale hangne syndah jong ngi, ngin ïa pyrta lang ïa ka shap jong ka party, ngin ïa pyrta eh daw ïa kane ka shap jong ka party, ka party Prah kaba ngi jong nga ka jong phi. Te kane ka por nga ïa kita kiba don shatai baroh, hiar lang shane, khnang ba ka sur kaba jam kan mih nangne sa shisien. Kumba ka sur ba jam ka la mih na Tyrsad ha ka por ba ngi lap ïa ka MP election, kumjuh ka sur kan mih na ka bynta kane ka MDC election. Mynta ngi la ïoh 7576 na kane ka dong ka thaiñ Tyrsad, mynta ai ba kan kiew na kata kaba ngi la ai, namar ngi la nang sngewthuh ba kane ka dei ka lynti kaban ai ïa ka jingkyrmen na bynta ki longdien mandien. Lada ka ri ka im, ka shnong ka jong nga kan im. Lada ka jaitbynriew ka im, ma nga ruh ngan im. Lada ka jaitbynriew jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam bad ngin dei rah ruh ïa ki kti shisha ba ngin da pyrta naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Ha u Prah!